Hadin ka jingino UCM ka KCDC nagakam iba syambor lang renja UMDC ka lang kardem laikro anin ka balang kum UCM ka KCDC na ka party Voice of the People Party. Menta ka palay jong katayo ka party kalapan banano ya ka kerteng jong iba Winston Tony Lingdo UMDC kanong tamay kum UCM batamay ha ka jaka iba syambor lang renja. Komisipan kan mau iba syambor lang renja ula IT ya ka city no kam hanin ka kum UCM ka council bat la pelong yu banino sendet nakakam namar ka jing bamsyat bamkhlain ba ka koit ka khia ka jong u mentala kham slem ya ka kerteng jong ba Tony lapan scam da ka parliamentary ka party VPP ka balasong ya ka jinggelang bakerki menta ka sipalei manjit yu nong yelam bathamai ha ka jaka jong UCM berem ubala yelam mentala nyu banai ya ka isi hapo ka council namar ka jing lai tliru ka syuki EM ha ka jaka iba Winston Tony Lingdo Latung Bujliru ya UMDC Kajayau Constituency kum UEM Batmai.